KCTV Lon Rashapi daga Frank Motors kajaka dekali ga bathamai jong Tata Motors halat ko ni Shillong ringkat bakanet foodish ordal mapi nginwan ramani hakir dobyeng jongpi MLA jong Nongstoin constituency uba Macmillan Bersan harengkat kajinge don lang jong kinong ilam ke Nongstoin District Sports Association haka arpu henreu terik ubnaya jong arajar arpu ula ai kublai kit bok kit riang yaki rang bat ki thei yele ka jong ke district ki ban sale yeshim benta haka Meghalaya Games ka ban salong hanong ba shalong haka bayade bat kajing penpau jong kinong ilam ke NDSA halor kajing hiran pisa naga benta ban penbiang yaki jing don kam jong ki rang bat ki thei yele kai nakaliang jong MLA ulakular ba unsabha pisa kerpang kenang bagi niki samla kiban mikmat ya ke district kindub ya alut ya baro kijing dan kam ki nong elam jong NDC klaktif hi ba phi baro khoj phin ha ban ya khun ya ka Meghalaya Games but phi ha ban represent ya ka tang ya ka Nongstoin henrei ya ka West Khasi Hill district pangangej kumjuru ya kiba wana mairang mut phi phin ha represent ya ka Eastern West mo district ka Patmai kadai ka brom ya phi namar ba kadai ka sin ka dong kong ma phi yo ya kimenta but so ban ai ban kitbok kit riang lem ya phiru ba phin le bha te ha ka ban kong e balengi kwa ban rakot brom ya MLA namar ba is kwa ban sngow ban ut ban nam hi namar ba tip hi ba ki district jongi long ki district ki ba kham sa din but kham tam ha ka sports ki don chibun ha ki jing e pesa ha ka ni ka kenti ra ha ni ka clip mat ngakwa ban tam sngow ha phi ba ni la jet ka to ka ningot ki lumpung kini ki da combine lang ka athletics ang ta ka football jong ki men but jong ka women senior but ni don combine nhau phongut e ki roughly but ki coach ka contingent ni kan long ko ba nhiều phong ngút nang ta nalor kini kidang don pat sa kiway ki association kum ka badminton association nang ta kum ka boxing kum ka basketball nalor kini ki group ki badan hangni ni ta ka jing ta kawai ka mensim ba ta kawai ka jing mut ba mo bangin pen i ba kat badon kita ka sab jong ka West Khasi Hill ni la persang ban tentu but we don't have ka jing e hukum nu ba in pa stay nama nakaliang jong ka nang jong ka Meghalaya Sport Olympic Sports Association ro isu nama naik sam ai kanu ka don makin yarap la ni makin ai kum ka TA la ni TA rai ngi pat naga association ni so phia ya kata pat ni kwa ban pen pa ha phi hang ne ba idon ha ka ti ko bakhem pat ka position ko bakhem ha rai ngej ba daga jing ka khu jong phi ba jing rap jong phi khla ban pli ti pli la ngi bangin pha dei tang bangin pha thli ya ki nei khana rai bangin pha ki longpat jing ka khu rai bat ki kiwe ki support ngej kem mana mi sakmat baka so kami gela kan thai khmat ha ki ni la ngi pe ki we par ki jela ki we par ki ri jong ka par thai ka jing le kai sport na ka dei kan nuka pa penta ka jing le kai kala dei sha ka we na ki penta ki ba ai ka mai jam ka bala aku ban man ra ka yo ka kon jo ka thain ka dong ba jing jela par ka ri ko bai tingai skam bagi dia betul ka commitment ka jing kut jing mot ka ba ka jing le kai ka we ka singi ka thain ka dong ka jela ka jungi ka salong ka we na ki jai jing ya le kai ka ba wan ra ka yo ka kon ka jela dan nagaling juga ngalayo priang ko yung ka memorandum nagaling juga Nongstoin District Sport Station haga bede beka financial assistant pada raplem yang ke jingle sim benta ka jopi sa shulong jingkit bok ki royang kerku kerdo kaba kinong ile kai naga district ka jungi West Khasi district ia don lang kinong ile kai naka Eastern West Khasi district banwa jingkit bok ki royang nagaling jungi ban ai kata ka jing kerku kerdo nak beta pin yok ke yuso jong ke jingjap nama apa kijing ile kai laban rem laban job tambang agreement scam pan ngi ayu ta kajing ku gedok ka ba kinong mi khmat kinong ile kai ki ba mi ka stik jungi nginum altatin kinwan ra ka buram mi ka thain ka dong ka jungi kinwan ra ka buram mi ka stik ka jungi dengan empat sui ka pok nagaling juga kumnong mi khmat ujong pi na ai ka ta kajing ku gedok kit bok kit ruang ka ba pin yok ke juso jong ka jing job bar ban wan ra ka buram
ya ka district ka juni kabang ada ku dok kabang beri tai kenara untuk ka dia wei pai wei pau ai pi ka met sa ju klai ko ju khia ki jingbut ji bakat ki babai nagam ta kalau wei ke jong pi teng ngi kum minong ikmat ngi kum lek klet ha ka bede ke jing lek kai ngi kambu akmat ki surok ki umba mumbi ki school ki college ki jaka jingok kai berthai gini kitai kat bai ka wei pat ka sektor ka wei pat ka benta ka ba ka jing lek kai sports apa ke jela ka jing wat la ka so kami gila kalapan kre kan sapen mi ndiat participate Uska tri jong ka nong District Sport Station pat tolum ngan sia kendu ngan sia rap ngan ong shu yang ngan ong sia pi ka nu ngan rap tang ba nga ong ye pi ngan rap ni ron talem bati gum ka jing kit pok kit huyang ka jing kit pok kit huyang ka ba kin yok ka yuk so jong jing job wan ra ka bura mi kristik ka jing ngasko banai kubri ka pangu ye ki official kino yalam na po ka Eastern West Castle District bagi ong bagandon ko ki jing le kai friendly match apren ka Nongstoin West Castle District pat ka Eastern West tengi kit pok kit huyang ko ye pi ba kinai ni simata ka taka migla game ba pinwan ra ka buram nakap ta district ka patmai ka jing pat kan long ka pat kan mau hama pio district ka patmai ka jing simata ka ban ko pa migla game pa represent hukum ka district setang kita ketin ko besibun boleh try kena nombor tahun don ka pi bai ko boleh sia